Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi MLA jong Nongpo constituency uba Miral Bons im ula ong ba jing ai jingmut jong menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sarma ban yepun baik put ba ka jela Meghalaya daga give and take policy kalong ka bamla asatya ban priang dalai le rueng namar ba kani ka policy kan wanra ban ka jingdo nong ka bakrao ya ka jela Meghalaya habaya karan bat kilat pathai khubor uba Miral Bons im ula ai jingmut ya ka sarkar Meghalaya bakam dei satya ban manjur ya kani ka jing ai jingmut jong menteri rang ba ka jela Assam hanrai ka sarkar ka dei ban yang halor ka dongrim ba ka jing yapun baik ya upot usam ka dei ban long halor ki dulir ki hima ki raj bat ki shnong ki don ban penshisha ya ka jinglong trai halor ka khndo ka siam nado ki snem di ba menshwa kata haswa ba ka Meghalaya kan yo yala ka jong ka jilla ka bapura kini ka jing kren ha ka chief minister level to ka ban don ha padang chief minister jong Meghalaya ba chief minister jong Assam ka i mo gidon ban ai jingmut kalong ba namar bungi sngo ha ka jingwan jong chief minister jong Assam ukren ba we will go beyond status quo di susi ben i ba kata gijing go beyond status quo gijing u kolong mars keren ni gatu kimi kini ki kendrung ten mar kata kwa ban ai jingmut ya ka sarkar jala gijing i bakan adop ya ka komikren ha ka kolong ba ka give and take policy based on land record marki Assam government gijing thu jing ki kolong give and take policy on land record ha ka kenyo benang plun susu ke jaka hapo ka jala gijing ten mar kata kani ke bomla ban pediang ngimla ban pediang dalile ya ke give and take policy based on land record marangi sutu based on land record kamot baga jela Meghalaya jengi nginnum yo ie ni su ai be will gain nothing zero kanum dan hire ka baga jela Meghalaya kan yo based on land record de nang takada ka jing dawa tunga kalong ba ka give and take policy kamlong ada kayat makanaru ka de bandon kumalai kerendo maswa based on historical background kabumot ba kat kum ki dulir ki dupat ki bahima khasi ki don ki rat ki don ki snong ki don nadu ka por ba menswa nadu ka por jong hima shlong la thia sa hima khairim ka hima melim nang ta ka te des domria ka baki ong nang ta hima spa west khasi hil ba tui ki don ki tu ki dulir ki kot ki sla ni ha ban bes kat kum ki tu ki ba isi sha ki jaka hapo jong uput usam jong ka jela ka jong nomor ki ketujuh baga give and take policy ka ba UCM jong ka Assam ila persang ban keren ban ong nindik sabar jong ka status quo kan ya lambakla bat ka jela ka jong ngindon ha ka jingdu nong nginum yo ai ten mar ka ka sarkar jela jong kentu bangide ban long firm ya ka ne ka stand ka jong bangide ban page on historical background bagi jaka ka ha Meghalaya kide ban ha ba Meghalaya kumbala basutu ka yong khuli ka de ka snong ka ba ha ba po ka umling CNR develop kabahaba po ka pilang kata GS circle kaba they very much part and parcel jong ka Meghalaya ka jong but kam day re ka disputed area kam haba po gitu ki 12 area of different ne ki artli ki jaka ki bala itu da ka de artli ki sarkar ka Meghalaya bar Assam kum ki jaka ki badon jing ya kaja but iso si bagani ki jing lebor jing le don bor jong ka sarkar Assam ban kultur put ni inadu ka jing persang jong ki ban le don bor ban te ya gitu ka transit kam hapo Khanapara ka tur kam de ka dispute area kila su kulun jubor menta sa yong khuli ha ka ba nagalang MECL ki peniang gitu ki pos elektrik ki le ban wen ki ka de ki jing le don bor nagalang jong sarkar Assam kidon sibun ki ki hangi ki ha peni kran ngasngo ban namar bahaga jing le ki jong ni menin ke sni ru ni lam ki babun ki kadang ka jing pen Kenya ka ni ka land transfer act jong ka jela Meghalaya an ka beladon lupa hapo ka jela ka ni di non tribal kimla bantit jaka hapo kini ki schedulean ki bedon hapo ka jela Meghalaya kumba kendai pu % ki jaka Meghalaya ki de schedulean di henry ngila bantu bekedon ke jing le butu na kaliang jong sarkar Assam ban persang ban pengit ban penrung ban phatit jaka de gini non tribal ha ki tu ki jaka ki bahap ha ki tu ki snong but hadin bagi hit igi jaka but ki wan ban register hanong po tomla ban register namar ban ki de ginon tribal ti kilet ban register sa Assam ya kini ki khndo gi jongki but ka basungsi kalong baka Assam government ka pensilur ya kini gi jing register ya gi jaka sa ka jela Assam but kani ka de gi jing penken im pit ya ka land transfer act
ka bana don lupa ka jela ka jumi bat kani ke jingle jong sarkar Assam kalong ke jingle butu ban yo ban klun ye gijaka na ka por sa ka por mar ki suthu la da kimle kumta kinomla ban klun ye gini gijaka da ke bakile ye gini butu ke jongki da ka pensit ke nok sonong ban thit gijaka hang tu bat ki register bisa Assam bat ki base be yang ketulan record de na ta ka daw ki wan bat ki kamtra ye ketu gijaka ke om gede ki jongi asper land record namar kata ngadon ban ai jingmut ya ka sarkar jela ka jumi ka banengkong kalong ba ban bu ka official inquiry kerki haki di kisngi ke banwan ka ban kli da u commissioner secretary ha ka ba net spot ban inquiry ya ka kom register gi khndo ka siap ke jumi ban lap ya ke jing sha ha ke jing trelang bat ka district council ban sungthu ya ka ground reality balai ke long komni bat halor ke jing perkhen ya galan transfer act ka bangi ngila don kadi bendon ke inquiry ke babiang ka baar sakawi ki issue ka bakongsan ba ka long ba hangni kini ki developmental activities ha bangi pek na kalian ka jela ka jongi ki duna palat kini kini jukran na ka pot sa ka pot bat ni kentu ya ka sarkar baka de ban perkhat kerpang kloi kat bala wat de su ban penslem ya kini ki developmental activities ka bakentup nadu ki surok ka bakentup ki boarding electric kabakentup iki linti ki sengkin kabakentup iki umbam umdi kabakentup iki school kabakentup iki footpath bagirang dun ki anganwadi center kadang cibun long bagi di kampen roy kenang bangi niyo ban ngin sutu bagatu gejaka ka khendo kadi ke jongi mar kani ka hayong kuli kadi gejaka kambi ke disputed area kadi ke jongi tendre ni kwa pak sarkar kan sim khiai kani kenang ba kitu ginong song snong jongi yang tu ken long safe maka tu ngijing jurip jongi menin ngilap bagi dan ngijing sosiir ngijing bom sengan bat kumta tetel hagju ko por gajing dawa ka balai kalong ban deploy wood kat bala ya ki police personnel ki Meghalaya police ha tu gejaka ni idon si bun ki police personnel ki subun tang hasilong hasket teriak sertap arlai sertap ningi kwa ban i bagi police personnel jungi ki commandos ki jungi kindon habordar ban yada hai bukum gini ki jingja khamtam kane ka bomde ka disputed area kamdi kamha rapo gitu ki area of difference jadi nata kadau ni kentu jur sarkar ban chimkhia kani menta kala jandap sau pu phra kanta kani jingja ka wajang thi ni kumbala am sutu hadu menta ki deployment ni ki police force kim pat don lak no tang kat tu kan ni ki police ki budan hapo ka pilang kata outpost ko budan hantu begini ki jing dawa ki bangi kwa pak sarkar kan de kuloi kat bala